sngi ka khatway tarik ukala lingkot arja arphosau ka Southwest Khasi Hills District Volleyball Association da ka jingkemen kala yo ban penlong ya ka program ai ka jingkit bok kit riang bat jingkit khu kerdo ya kirang bat kithe yale kai volleyball jong ka Southwest Khasi Hills District kata haswa bakin yo lej ban shimenta ha ka Meghalaya game arja arphosau ka banlong hanong ba tura uba 11-1 yang president jong ka Southwest Khasi Hills District Volleyball Association ulaong bakani ka degasien ka baningkong banyo ya shimenta ban mi khmat na po ka district sha ka Meghalaya games wat lah ki por baladep kila don ki samla na po ka district ki badan ka sap ki balapau haki kamele kai volleyball namar kata hakani ka kenti bementa ngikit bok bat ngidon ka jingkar men's camp baling ba kini ki samla kin sawanra ya ka namjing job bat ka burom kan lej om tang yaki henry ya ka district bat ya ka jalahi baro ka wei Hagan kapur kamata ngidon ini program ibalengkot ijongi kum sibenta ya ka jingkit bok kiruyang na kamata jongpi kum ki player ya ka bapin salik ya simbenta hang te po tura nam ta kam ikle game na kalyang jongi kum ka Southwest Khasi Hills District ngi pilpau ka jing snokmen ya ka ba kane garang long kasien ka ban kon ta jongi ya ka bang niyo ban ya simbenta ha kane akum kini gijak jingi lakai ya ka ba berus kata impat judon kinu ki tournament ya ka ba ki samla jong kadong kathan ka jongi om tang kadong kathan ka jongi reki we pat ki prasamla ki bodon ya kan dikaju ka kasap pong ka jingi kai volleyball apo na ka stit ka jongi kimpat yo ban shimmerta hang no reka ni kan dikasien ka bankong nam ta jong ka volleyball discipline ya ka bang yo ban pi ka sap pong ha ka jingi kai ka banong putura ka mikle game na kaliang jong ka asion ngilio banjit ki player jong ka district ki bolong kandaingut na ki shenrang bat kandaingut na ki kenthei ya kabang niok banit ya simertang tepo mikle game bat nak liang jongi ngila persyang ban lek kala ibor ibarit jongi kum ka asion ya kabang ai ya ka coaching na kabanta kini ki player kenang bakila ban nang yo ya ka sap ya ka buit harkom ka jingi kai wat laki la don rupa ya ka sap ka phong re ban yo shushu ki jing tebet ki ba nang lak ban perketir nam ta jongki ha ka bede ka disiplin ha ka bede bat ka disiplin ngisngo bang iong ba ngim ngolong ngim sudu jingkermen watla ngimpat yoi daki nuki lat kilenti ya ka ba nagaliang jong ka sorkar jala ka jongi kan simkia ka bade bakne jat disiplin hanreng mi lenti bat ngi kermen scam ba nang ne shakmat kin bon ki tournament ha bade bat kane jat disiplin kenang ba kan long ka jingmentoy na ka banta ki samla ki badon ya ka sap ka phong om dai tang ka district ka jongi kamtam ki samla jong ka stit ibar ka wei bat ngi kerman scam ba sin ka sngi ki samla jong ka stit ka jongi ki samla jong ka dong than ka jongi kin long ki klor ki bapau ha la ka jong ka stit ka jongi ba kamtam ru shabar jong ka stit